Kaniam Kristan ka make sense. Hak pe day bat ka jing im hakani ka prathai. Ka ba kumno ngin ya deal ngini imlang bat ki briu ki bom itho yo blay. Jongi Kristan ki bom itho Jisu. Kaniam ga Kristan ga hikai pe kumne. Ba pechunu Jisu kumno yi im bat ki briu prathai. Ki bom itho yu ki bom priang yu ki bom kumno u i ki ba shon yu kumno u kerkhui ki batim yu. Ngamar way ngakwa ya buku munai belai ubom nyo ya ki jingduna janga ubom ong ubom tho record ha bane ban ong ka tamile le bakla kan ni ka bamile ha kan ni ba mi bakla kan ni ka bami dei ublei kristano klembu record ha bane ban ong me de me karte uta so kan ni ka de ka liang ka bamile sniu kan ni de liang bamile ha so man lada bon ka basniu ngan pha mi chidi jok lada bon ka bha ngan khot mi chibane utam de blei kristan uklem bo record u blei kristan de ni u babishara ke partai baro the way bri Jesus Christ mdei de ke jing bha de ke jing sniu jong pi mano u thau tarajur ye pi how Jesus la pi don ne em yonu Jesus tao blei kristan but we unu jisu kumno yidil bat ki nong pop bertai ju kanta yaki bat ju kani nong pop sudah pemtip mong long beri bokhoi ngam ji khle bat ki nong pop da pi pej da pule ye jing im jong jisu pin lap ka babon ka por ka dai ka pulut por bat ki nong pop ki nong krong jena ki nuti bat ki beri ka bomla le jing seng ki beri ka basha ot balang ki beri ka bom beng sudah last name upload por bat kito gibriu mdei hayi mane mdei bat gibriu niam mdei bat gibriu le jing seng ngam ong bo khlem le jing seng ule ngam ong bo u ong nai le jing seng nai duai u khlem ong ta nga khlem ong bo ong ta hare la da pi pule yenu jisu pin lap bai ka por ga pulut shibon ba kalong mau bat gi pai ba mau bat gi senran mau shegi jaka gi bekerja shegi jaka ba marwai beriu shejrong jong kilo sheriklau sherish yap sherod duriau ya sherod ki duriau shong hikai nagaling najrong ka duriau le maru pai ba bele ba bon ba shong rod duriau uplut por gum ta long jing sen gum ta shega nature Saya kemarin mdei po jing seng pluk por bat ki briu ki bom biang ki bom dap u khot ye ki senram ju ki bom dei ki briu le jing seng u khot ye ki briu ban long ki senram ju ki to ki briu ki mdei briu le jing seng ki dei ki briu business ki badon la ka jong business aga kam sekular sudah ki bi tong do kha ki bele ni ka ta kam mdei ki briu le jing seng u klem khot ki briu le jing seng nga iu ne jisu u ajing ja thai ye ka don hot janga na ka don hot janga ka long kum ta nga ka ang ye kum tau play u bolong perlok kum yang aru briu u bala ban pelong perlok kum yang nga ja thai habo kum nu play ngasngo u ne jisu u yer resonate palat bat ka don hot janga na ka don hot janga ka ang yo ba kum tau blai u ban long u bala ban long perlok jonga u ban shong lembat ngaro hala kerta u pelong ye ni ka met jonga ka tempel ka jaga shong jong ka ta de ka hat kra ka ta de jing ang no jong ka don no jonga so ngayo ngara lap yo ba kum tau blai ba de jisu u bala ban long ta so balai ka niam kristan ka make sense hai bade kini untaro bat ki no pop ya bagi briu bom la bala jing seng namar kare ka tahi ka banga ang no bat boro ngitip ba majority hi briu pertai de bom la bala jing seng de briu bom la ban duai bha de briu bom la ban pule bible bha ngitip majority briu pertai ulah de kristan makana majority hi de briu bom la ban le katu ka ni khandiat ho ngi la tam the majority hi ngi la
baru beliau yo I ya kata ngimi la uan bani syam bat ke jing bom la jangi uan bani syam yangi hala ke jaka ka bangi ngau duk jing kerman khoi ngem don lenat dan tisu uan mau bani syam bat ngi ban pendap ya kata ke jing angno jangi kata ke jing bom la jangi uan ban pendap mau bat ngesnyo. This is a beautiful God. This is our God. Hakibade. But kejing kerku ye batim. I ye bashon. Kani let's say kam kakhlem kam dak kam kham da make sense hado data. Hare have a sep kesengi pitip nem hagaba sep kesengi jeng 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 inda pi peche den pin lang. Bagala kani kerkhui duai nom tak tu beri bekren banyak pi. Kata ke kam kata yo beri ban yo beri belai keliang. Haba sep kesengi jeng jeng ngin peche den ngin pai che den ngin pen pleng la katuhi ke boji suhi kai. Duai nom tak tu ba. Le banyak pi kerkhui ki I ki. Kedim Kristan can make sense. Hagi pa bon kiliang. Nganong sa kini kawai. Hagi pa day. But kehukum jong play. Kebang ngimhap banda pendep barok hoi ki hukum. Ban yo jeng em. Ulawan bat ula kelalong kehukum jonga. Ujisu ulong kehukum jonga. Ngamdon hukum hawai pat. Ngamdon lenti hawai pat. Lain ujisu. Ulong ke lenti, ulong ke hukum, ulong ke jing im, ulong ke jing jat hat jonga. Ulong jonga haparo. He is my all in all. Kata ke kam make sense bat ka donut jonga. Nomar ngai yearn ye ke bakum kata ka jajing im. Lada ke syong hangaban pendep ruspa hat lai teli ke hukum. Sanpo teli ke hukum. Lai spa teli hukum. Lada ke syong hanga saham haga por ke banga tang super khat ngan saham lada ka syong hanga ban pendep ye ki hajar ge hukum ye ki spa ge hukum panyo chikanim barka jing ang ga dono jinga kalong bangan yen ye go bakum ta oble uba ngam ha pan pendep panyo chikanim aju haban nge tang way baru long ke jing sha janga habang ayo utbe jing sha hagalen tiya janga ngatip ke e bang dai ban le ngatip ke e bang ngam dai ban le ulong mo ke jing sha janga ulong mo ke hukum janga ke e bang dai ban le ke e bang ngam dai ban le om dai show pe kene gelis kat ne pe kene gelis kat ne kine le kumne kine mne man le kumne ngam hap shu ban yai de kata principle uji sulong ke principle janga bag nga I kata ka ajing ja that janga hado kata pi no briu ubasha ai hukum kham so tana
lek gani lek gatai lek ubos du kam ai hukum ye kinong tre jo deep down jepo ngim skong tenat bagi beri kena hukum ini man le siapa ke jingkang ke tok no bru kuak ban im hapo hukum kuak ban im above ye hukum kuak ban im ban long he is the boss of himself ban long boss dala de le kata de ka heart cry trong bru borok kecing ang jong ki bru na sipo kadai ba kim kwa bandon ubriu ba halor jong ki uban rule ki uban control ki ka design ka bo bleu shna yo briu ko long bo briu un long u different individuality ubriu uba don uba long kerpang hala ka jing thao jong hala ka jong ka design jong unde boss dala de yele de kata de design bo bleu shna yo briu mde unde boss undon hapo jong hukum jong ne une nata pat kum da ter so kat de design ke population na yo brio de nature ke population na brio kwa bandan hapo hukum hanre de hajar snem ngi don hukum hapo hukum ngimut kala long natural ngila mut kala ta de design jengi repetitif ka dono je fikam sngotana de kata mdon bru sngotana ban sha ai hukum ban un don po hukum ban pende pe ni kata ukwa ban lai ne hukum we yearn for freedom he cries for freedom kata ka de design jong bru bat ngai i kenem kristan ka yerosne thik bat kata ngam kwa ban don hapo jong unono boss. So blame the boss. Hapo blame ai ngi konjo uklam ai ngi go hukum bangin yo jing im bangin im daka de kine ke bangin yo jing penim. U ai ngi bo long ka jing shai bo untebe lanti ngi. Bangi klam im show daga hukum daga ne daga tai. Daga no go formula. U long mo ka jing shai jing. But ju intimidate you know. Nganong biang ganin marga don kam. U blame the master of intimidation, the master of control. Ublay so tenat ban control ban intimidate tam de ublay jangi. Ublay de ba ai ngi ya freedom. Utip mo u yangi na mar de mo u bathaw ngi de design utip we long for freedom. So namar utip ban we long for freedom uwan daga ta galanti jong u daga tahi galanti freedom. Kejing lai loi. So ubleu la le ye kata baro khoi ke bau udai ban le. Ula le ye kata baro khoi ke bau udai ban le. Hak by day but ka heart cry jong ubreu. Ubreu kuren ulong ye ke freedom. U angnot ye ke freedom. U angnot ye kejing lai loi. Baru ubleu wan da kata kalanti. Baru ubreu usngobang ye ku mune ublei. Ubom control, ubom intimidate. Ubriu usngo hun yo bakum tau ble baru ta de shisha uble jeng kristan so ngai ba kanem kristan ka make sense so much sense namar kanem kristan ka resonate ba ka heart cry jong briu na chapo ka heart cry ga de freedom so god is all for freedom habu ong ban nom ayunagani banom le igni banom ban le igni uklem ongi haga norim bodo boss naga norim bodo boss u ongi naga norim bodo ka jinsha ban tebe lenti ngi ba pinam yo snow ba pinam don't show even an iota of sense ba pin snow ba unlong boss pinam yo snow show pinam don't show it like a sense bau orang yang aku ni namar de boss u blame u de freedom
na do kpereden God has been for freedom. Ula long u bayang na benta ke freedom jangi. Na do kpereden na do kepor jangi pelong adu benta. He is still the same God who is for freedom of man. So bo ongi gani gatai bo ongi gani gatai. He's all for our own good. He's all for freedom. Nginom yo snow kanong pau bo de boss habo ongi kan pau bakalong bay na mata ka jing lai lu jing bakalong bay na mata ka smile kan long bay na mata ka life ka ban minister life singi kalong bay tam mata kata. God is good. He is always been good. He has always been good to me. He is going to be good to me. He is good to me right now. He will be good throughout eternity. Un yalong ubabha shiki bom jukun. Ulong ubabha yang amanta. Ulong ubabha yang hagpor wa late no. Un yaisa ublay ubha. Kanim Kristan ka make sense. Hagi pa pon gimanta. Kanega day tang ka video ha YouTube. Kanam kutsyo lerang crunch punk ka badon ha don ulbrio. Ulong ya kata ukwa ya kata. Ublay jong kanim Kristan. Ngakren ni naga idea ka paper nakiniam paper naga mentality jong kini paper hajing sha ublay jong Kristan ublay doi tang way but uluan pan pauladi daga neglenti bangalap pag neglenti bani kanim Kristan ka make sense a lot. Udah ublay jong barok, udah ublay tang jong Kristan, udah ublay ya barok hoi. Wan dagan lenti, kalenti, kabayerosanet, bagadanon jonga. Ngas ngobang yubaku mana ublay, bangan nam lap show yubaku mana ublay Hawaii pat, hang neng lap you. This is my God.